Te keblai phi baro ki nong kersan ki jonga ki bejo kersan na kapor sekapor te perlok hagani ka sngi nga yo I menai ha YouTube channel jong ba Strongwell Modo ya ba penmi ka wei ka video ka bami na ki kentin jong u kelong ki kentin ki ba sei so ba bat ki dei ki kentin ki bom judon kanu ka jingkan tho lai kanu ka parti ru tenga kerpat ya phi ki perlok ngaba dap snap skor bhai ki kentin ni ki jingkran ni ki jong pensai ne ba Strongwell Modo namar ba ula kren na banta ka bha kamiat na banta imlang kasalang tes ngabang perkat ya phi baro ki parlok ngaba wat ai ki komen ki belong kren makor ki persya ki imlang salang tes sampai ke ni video adum kot Ski ong baka politics kalong dynamic lani ka politics kam june kum ju andre ka yai kala ting yu I hakan ka jela jungi kam tam po rilum kasi jantia yu I kala shisha bat kata ka jingkla om hakaroi ka par om haki we ki benta haki jingte lan di ta ki infrastructure ka jingkla ngi hakasan perkat ka perdan ka jong ki pajba bat yak ni ka jingkla om la banlen lawan ra ya ka nadu bami ka parti PPP lani ka parti pra ka bangi jutip te habangi pai din kendiat hak bidai berkani ke election citeng samoy ke ban salong sian ngayu I baka jingyale kam sumdai ke jingyale nak banta ka ni ndai ke jingyale ka dei kum ke jing pen kre nak banta ka election MLA lan ke general election ke ban salong hausnem arajar arpupra habang ngarung haki konstituensi ke baper nak kasngi ngaju sngo ya kasur ki babun balang gi jukren tekani kasur ke babun balang jengki pajba bunsin kalong ke basisha katkum ke jing surbe katkum ke jing lap ke jonga tingala ban ong bahakane kasin ke pemerintah lada ka VPP kandang job yang ya ka election MP siteng samoy ke jing job kadai namar ka vut yo om ka vut ka ba ki paj ba ki ai ke jing kersan ya ka met bat mensim boleh nga ong kum ni namar katkum ke jing lap katkum ke jing siam jonga haman lagi konstitusi hakane kasin ke pemerintah ngasiam bat ngalap baka don ke jing bom nya sungtu jingmut hapadeng ginong yalam jong ki parti ki baper kam tam ha ka parti kongres bat ka parti NPP kadao ka jing bom nya sungtu jingmut katkum ke jing pej tu bat ke jing pej perman di babun balang kadai namar bakim kwa ban ya pen ki uskong iwe bat kala bandai kadao namar baki yakni ya ka tiket na ka panta usnem arajar arpupra tekane ke jing long ke jing man jong kini ki parti ki bakam klan ngalaban ongkum ke parti kongres bat ke parti NPP ka penlong ya ka parti VPP bahkan yo kabu kala tekine ke jingle kini ki jingle jong kini ki nong yalam jong kita ki parti ka pendu jing sannya bat ka pen artatin ki pajba seno bikin lek bat ha ka bakut hi kim pansi ban ai ka vote jong ki sia ka parti pra andre habangi phai ka liang ka parti VPP pan ha ka bede bat kata ka jing ya per jing mot pen nong yalam ha ki sinong ki tau kan kam duna namar ba barden kwa ban pun kubor haki nong yalam haki sinong ki tau ki baper andre ya ka bor la badhi damau la ni kata ka bangi ong ka centralization of power te ka bor ka BBP hi ka syong ha ka parti ha ka central body ka klem uba arden ni unum priang bat unum ai la hiru ya kinong yalam jongki sinong la ni unit bakin sim ya ka bor halade mat ya kane dalade hiru la de kren chai ong gumno haki por ki blade bong syangya angi ki parti nginum yalam baklai phi be kane ke jingkren uba arden kala kadu chai hi ba ubru kwa ban pun kubor ki ba andre ukwa ba ka bor kan chong HU batang mau hi ula bat simrai na ka bantaka parti om tang kata ngiu I kejing lang kiu kejing kersan jong kejing wan jong kinong kersan pan kersan I doktor DRL nong lai ubade ru ukurtong jong ka parti NPP kalapan kelumar jengmut sibune ya kiwe ru ki parti pat kapan long ki bobun ki parti kamtam na ka parti kongres ngi I ki sngi ki bomta kila lej pan ai kejing kersan ya I profesor I doktor nong lai tekane kejing lej ai jing kersan jong kini kinong yalam ya ketika parti ngimtip la kila ne am ban wan ra lang ya kinong but ki jongki andre kumbang yo sngo bekinum la ban wan ra lut ya kita kinong yalam ki jongki andre kila tang kumpa katu kat ningut te ke jingkli menta kolong sano kini ki wei pat kin lei kat kum ke jing tip ki bang layo lum kolong ba lada kimyo ya ka sur ka babiang lane ya kata ka sur kaban ai jingkermen ya ki lau kandidat ki undang la ne ban job ya kan ke election om don jing artatin kan lek sak parti VPP la ni ka parti pra te dei na kan ka daw ong bala da ka parti VPP kan job na marka bud yo te nalor kataro ka jing nang hier jong kinong kersan jong ka VPP kinong kersan jong ka VPP kan nang mi isni ki por kam tam gitu ki bela ju kersan ki ni election ki bela dap kila nang hier kila nang
du jing shania kan ke parti bat kini mentah ki lecha ke parti NPP te kini ki balai kan ke parti ru ki trei sitom met bat mensim ban wanra ke jing job ya i profesor i doktor DRL nong laj bin job ya kan ke election citeng samoy